Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Maulangwir Sports Club lingba ka tournament committee kala prin khare shat ban penlong yi ka lumpung yele kai football ka ba he adu ha ka district ha ka ba ka khusnam ha ka ni ka lumpung ya kop kan long hadu khat san lak tingka ya ka bala tip kum ka Maulangwir Football Invitation Tournament arjar arpulai arpusau kaban penlong ha Royal Lingdo Stadium site snat Maulangwir Southwest Khasi Hills. Habaya keren bat kilat patai kubor uba Kolan Lingdo Secretary jong Tournament Committee ka MSC uliat ho. Ba yagani ka lumpung on sa sedang haka arpu pratarik urisau arjar arpulai haka por shibijin of high sngi haka baka kinhun yele ka jong North East United Football Club kanya kun persha yaga Shillong Lajong Football Club. Shishu uba Kolan Lingdo uliat ho bakum makalong minta ka Maulangwir Sports Club ban pensuk yu pat ba nong pet kai kala shna shishu ya ki gallery da ka ba antat ba kala ban nyam hadu kumbasan hajar ngut AA upat ba ulia thoru ba kum shibenta ban pen bernya ki pat ba ki bawan nakaliang ka MSC ha ka snisdang kan wan ra ru ki nong shat bat ki nong ruai ki ba paunam jong ka jilla ka Maulangwir Sports Club kala pentib ru ba ka dor bai tiket kan long shispa san poting ka marway pada ketika sngi anteru ya ke giant screen hamadan. Kumta na kaliang ke Maulangwir Sports Club ke khotbat where ki pat ba real age football jong ke dong ke than bar ke jela baro ke wei bakin wan ban sakhi ketika sngi sedang kaban sapli perda da uba Arden Miller basayo moj MLA ke Nongkrem constituency. Kamu Sport Club ka layo ban penlong biang ya ka football invitation tournament namta kanika snem arjar arpulai arpuso ya kapa ngin penlong hapo kanika maran saitsnat ya kapa muncua ngikot kemana saitsnat tenrei menta kasngi nakaliang ka snong bat ka Malus Sport Club ngatip no kanika maran kumkar Worowell ndo playground Maulangwir ya kapa ngin sayo ya kapan sedang ya ke jingil kai haka arpu pratarik hapdeng ka North East United Persya ka Shillong Lajong ka jiput krek jongi nakane ka Malus Sport Club kala ya chat kumba POE bat ngila mang lam num no kimut ki pajba ya ki ba kinwan ban yo ban shong ngani ka jaka ngila mang lam num no san hajar mut ki pajba la ni tam kumta nakaliang jongi ka Malus Sport Club ngi wearing court ya ki pajba nong chong jong kadong kathan jongi bat kumjuru ki weipat na ki weipat ki district jong ka jala jongi ba piso bha ya ka banwan ya ka sakhi kini ke jingile kai ya ka ba nakaliang jongi ese ke sin ke menengkong hapo ka district jongi bangin ai ka total price ka ba arpusan la bat nam ta kani kinong job kanong shipolak bat barem ro sanla kumta sa sin pat nakaliang jongi kamu Sport Club ngikot ngiwer ya pi ki pajba baik jong ka dong kathan ke jongi ba pinwan basaki e ka jingile kai ka ba internet hakaba ki tim ki ba khan bor kinyo ban pini hakani ka madan ya ka ba ase ka madan kalong ka ba internet ya ka ba ngilayo ya ka lat ya ka ban penbha na ka por sa ka por kum ta sisin pat kum ka Malung Sport Club ngikot ngiwer biang e pi ki pajba sobha banwan ban kersan ya kani ka jingile kai ka ba kabahe ya kaba ngini open long hapo kani ka madan ya kaba ngatip keteng kum ka Royal ndo playground Maulangwir kitim ki bane simbenta kinlong napo ka jela Meghalaya bat nabar jong ka jela Meghalaya bat kita kilong ka Shillong Lajong ka North East United ka Nongbri napo Southwest ka Benris napo Ribhoy ya kaba latip kum ka Ribhoy United ka MLP napo Shillong ka Himal FC na po Dribukar, ka Smith FC na po Shillong, ka KMC na po Sunapur Assam, ka Langsning FC na po Shillong, ka Kli Moli FC na po Nongstoin, ka Barak Bali na po Nakalan, ka Golden Lion FC na po Rembay, ka Tura United FC na po Tura, ka Apuyimi FC na po Nakalan, ka Nyawasa FC na po Juway, bat ka Impal FC na po Manipur.
bat ka tiket namta kani ka jing pet kai kalong no pet kai kalong cheese pa san pho tangka we no pet kai bat namta kani ka VIP kalari ngilapun kre kalong ba ka tiket namta kani ka VIP kalari kalong lais pa tangka marway bat kani ka opening ceremony ngin yo basaki lengba ka jindon kat kum chief guest nakaliang iba Arden Basayomoj haka jirengkat ka jindon kat dong iba Brad Starwell marbanyang MLA napo molai pat kum juru kirurang ba jong ka snong kirung ba di kodong ka than bat kinong kit kam jong ka Mulun Sport Club hakani ka tournament ngin yo iro ya ka jingpen i lengba ki kor ki bor jong kani ka juk mamta lengba ka TV ya ka ba ngin yo i de ki LED ya ka ba nakaliang jongi ngapen kre sasa namta kani kanang ba pi ki paj ba duan pet kai kani pina ihun sisa ya kata ka jing peniat jongi Mulun Sport Club pat kum juru ha kujuk kapor kalong ba nakaliang jongi lapen krero ya kinong shot ki batbit kinong ruai ki batbit ya ka ba pinsai saki lagi jong ki kmat ha kate kasngi